Ha kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Te ha kane ka por kaba mynta nga don ei ei ban ïathuh ïa phi na ka bynta ka burom jong U Trai. Bad nga sngew ruh ïa U Trai ba u la pynim ïa nga ha u snem 2015, 12 tarik u bnai April. Nga la kynmaw ha ka sngi ba U Trai u la pynim ïa nga, ka dei tang ka jingbha bad ka dei tang ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u. Bad nga long kumba nga long kumne ruh ka dei namar ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u. Khlem ma u ngam long ei ei ruh em shisha, dei tang ka jingisynei ka jong u. Nga ainguh shisha ïa U Trai uba dang ïeit ïa nga haduh kane ka khyllipmat. Lada U Trai u khlem pynim ïa nga, kan jia aïu ka jingim ka jong nga? Ka dei tang ka jingisynei ka jong u. Khublei shibun ïa ka jingsupport jong phi baroh iwei pa iwei baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Te nga ngeit ba phin nang shah shkor bha ïa ka ktien jong U Trai. Namar kine ki sngi ki duna bha ki briew. Wat ïa lade ruh nga kynmaw mynshuwa ngam da shah shkor bha ïa ka ktien jong U Trai, ka por ngam pat kylla mut. Hynrei dei tang hadien ynda nga la kylla mut bad nga la mad ïa U Jisu Khrist, nga sdang ban shah shkor bha ïa ka ktien jong u namar ka long kaba kordor haduh katta katta. Dei na kata ka daw ba kane ka ktien jong U Trai ruh kaba nga kren man ka sngi, ka dei kito ki mynsiem kiba kordor, kaba U Mynsiem Bakhuid u leit rah ïa kane ka khubor ban ai ïa ki, ban bsa ïa ki, ban pyntngen ïa ki. Ka don ka khubor ïano re ïano, hangta hi U Mynsiem Bakhuid u bet ïa u na symbai ba kan don kaei kaei ka jingtrei kaba shalyndet. Phylla bha kane ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Phylla bha kane ka ktien ka jong U Trai. Namar ka long kaba kordor haduh katta katta. Ai ngin shah shkor bha ïa ka ktien jong U Trai nangne shakhmat. Ka kren ïa phi, ka kren ïa nga. Ba U Blei u khot ïa phi bad ïa nga ba ngin wan ban shah shkor bha ïa ka ktien jong U Trai. La phi shong ha ïing, pule bha ïa ka ktien jong U Trai. La phi don hangno hangno ruh pule ïa ka ktien ka jong U Trai, khamtam eh pule bha ïa ka ktien jong U Trai. Kata kaba U Blei kwah ïa phi ïa nga ba ngin pule bha ïa ka ktien jong U Trai. Namar kane ka ktien jong U Trai ka ai jingsuk ka jingkmen, ka ïalam lynti ha ki por baroh ba ngin ym ïaid sakma, ba ngin ym ïaid kulmar. Ka dei tang ka ktien jong U Trai. Namar ka long kaba kordor palat kane ka ktien jong U Trai. Ka dei kane ka ktien jong U Trai kaba pynim ïa nga ruh ha utu u snem. Ka dei kane ka ktien Trai kaba bat kaba ri sumar ïa nga haduh kane ka khyllipmat. Bad ka dei kane ka ktien jong U Trai kaban leit mih ha kane ka por ruh sha phi iwei pa iwei baroh, la phi shong hangno hangno. Phi shong ha kali, phi shong ha ïing, phi shong ha ïew, phi shong hostel, phi shong ha kino kino ki bynta jong ka ri India ne ka state Nagaland, lane kylleng jong ka pyrthei ruh, kan leit mih kane ka ktien jong U Trai. Bad kan don ka jingtrei, bad kan don ka jingtah phylla. To ngin ïa minot ban pule ka ktien jong U Trai. Bad U Blei un nang kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. Ïa phi kiba la long Khristan U Blei un nang kyrkhu. Ïa phi bym pat long Khristan U Blei un nang kyrkhu. U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh, ki pastor, ki evangelist, ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki missionary, ki nongtep kyrteng, ki nongtep kyrteng, ki nongtrei kam mission. U Blei un nang kyrkhu ïa phi iwei iwei baroh. U Blei un nang kyrkhu ïa phi ki seng balang. U Blei un nang kyrkhu ïa phi ki seng longkhmih. U Blei un nang kyrkhu ïa phi ki seng samla. U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh ki seng mon trei sngewbha na ka bynta ka bha ka mad jong ka imlang ka sahlang baroh. U Blei un nang kyrkhu ïa phi iwei. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Un nang kyrkhu ïa phi. Un nang kyrkhu ïa phi. Un nang kyrkhu ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Kyrkhu ïa ka jaitbynriew jong ngi Khristan. Kyrkhu ïa ka jaitbynriew Garo. Nang kyrkhu ïa ka India ba ïeit eh ka jong ngi. Blei nang kyrkhu ha ki liang baroh. Blei nang kyrkhu. Dei tang ma u u uban kyrkhu, uban kyrkhu, uban kyrkhu da ka jingkyrkhu bymjukut. Khublei shibun ïa kane ka por kaba nga ai jingprat tang khyndiat ïa phi. Iwei iwei ha kawei ka por ngan sa ai jingpyllait kham bun ïa phi. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat namar ka burom jong U Trai. Amen bad amen. Khublei shibun bad khublei shibun.